Ka jingsa priang gawai ka video na ka account jong usil gring di sangma hakirinsan social media kum Facebook but WhatsApp dang hakitayaw kibala dep kabala pen ya ka arngut kibreo kibala kren haktin Garo ya kintin persya niam bat kum juru ya ka ri India bat ban ya Shah pat ya ka ri Pakistan kala pen long ya ki bor district jong ka North Garo Hills ban ujor de ka ejahar persya ya kita ki arngut kibreo ha bajang doba police station ha ka khat santri ujemang arajar arpusan ha ka bayade bat kani nagalang ki pulit kila register mukot duma kat kum ki kindon ba pher jong ka BNS arajar arpulai bara ka khat nyotri ujemang arajar arpusan ki pulit kila yo ban kem ni ki arngut ki break badan kiti ha kani ka kam kini ki arngut ki kintop ya usil gring di sangma nagashnong chore bolbok bat wasbat bi marak nagashnong chambil dam bat kaching tokit yaki kadang yat shakaman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya